simpan ngai kulen am to jong pi baro ke men parabi jonga ke so tana on pe ni channel ni len ti penai uwe to hebo ublai ke jing su nya pun ku ku do ke jing jong pi ublai nya pun yarap ublai nya pun ten ti ke jing jong pi ke ba kum no pinang yai san na ko ke posh ko ke por ba kum no kan ba pinang yai la shu shu kan ba pinang yai raham ba pinang yai trai ya ka kam ke jong ublai hakan ga por ke pemtangan dan ikat nak mengai ke keten ke jong ublai dan kam ke keten jong ublai penyor ngau bagi dan kam ni ke keten ke man ke por man ke si hakan ga si ke pemtang ke bang ko ban san hab deu jong pi kalong kum ke jingkli ba min bu ya kan ke jingkli hakan ga por ke pemtang kumno min pai sha ublai ke jingkli kalong kumno min pai sha ublai balai lami kini ke jingkli ke bang kum no ngin phai soblai nama teng teng le se ke chim ke jongi teng teng bu se dan na pen jong pi ki bla phai no na ublai ni ki bla ya jingai na ublai ki klat na ublai la ne le se na pen jong pi dan ki ba la phet jingai na ublai nam ki la klat dia na ki la phai dia na ublai kan ni kalau ke jingkli nam to jong pi kum no pin phai sha ublai so isin ba kum no min phai shawi kani ke digi jingkli ke don kam ha yangi ke bagi don kam ha bagi tip kum no min phai shawi nama teng teng ko ki pra bajala ta ngim nang bagi phai shawi teng teng ko ki pra ublai onum pediang ya ke cim ko jong pi ngim nang bagi phai shawi ublai onum pediang ya ke cim ko jong pi nama balai nama ublai jingi ulong ba khoi ulong ba hak ba ulong ba shisha nak rata kum no ngin phai chung ngi kam bang tip ya kani ga jingkli kum no ngan phai shau ri habang ila le pop habang ila kum pet jingai na ple habang ila kum le sai kum an jong ple habang ila kum apul sosi kum an ke jong ple but andang ila on phai but kum no ngin phai ba shau ri kani ga di jingkli kani ga por kum tang ba ban pu Bible ka hikai ngi ko ki pra bi cha na ka lon nang khasan jo gospel jo Lukas na khat ba khat wei ta ngangi skem hakni ka lon nang ba hakni ka khat bar ko we lal phipule phini i ba la dan wei pa ba la dan an ki khon hakni ka lon nang ba hakni ki khat phin la ba la dan wei pa ba dan an ki khon ba he ba red te napran kini ki an ki khon uta khon ubaret ba mot khon ba khadu jogu uni khun ba khadu bat la pan no ya ka ba ka ju na pa ju bat anda la pan ya ka ba ka ju bat uni khun la lek no la mi na la ka ju ka yeng bat la lek sang keleng saudara ju ka percaya da ka ba la pen serwa ya lo ju ka ji da ka ba la auria ya la ka ju ka ji kan ni ka di ji su kana sepang khun sarang auria pitip nam ko ki prabnya kan nuksa ka ba biang tam ya ka jem ko ji ba kum no bin phai biang shau play kadai na ukul sang auria ngin yo bat ka jing ka jubab ro jong ka jingkali ka kum no ngin phai shau play ka jubab ngin yo na ukul sarang auria naga jm ko jogu ba naga jingat nanti ko jogu kan ngin yo ya ka jing hikai ba kum no ngin phai shau play kum no ngin phai biang so sin shau play nama ko ki prabnya teng teng ha ka jm di bon sen ngiru munno ngilalon kum ukul sarang auria ngiru munno ngila kum pun sarwa kala jong ka jm ko tingi da ka bangila phet na ublai da ka bang setla e ublai da ka bangila ngop ha ki e ki boro ki jing ki kam sneu kam thala ki kam auria jong ka ni ka percaya ka bomut ngiru ngila phet no na ka yeng ke jong ublai si sien ngila mi no na ka yeng ke jong ublai da ka bangila le na sarwa bat ka ni ka percaya ngila le auria bat ka ni ki e ki jong ka ni ka percaya ko ki para bi cha ngangit kem ko ki para amba barok ki wan phai se ublai pitem amba barok ki wan phai se ublai namal balai amba barok ba ki yo ya kum kani kalat amba barok ki yo ya kani ke jing soto ka ba don kam hau bre ba udan kaman phai se ublai namal bun ba ki bre ki mon phai sha ublai haba kila phet na ublai lane haba kila mat ka jim ke jangki kila kendo ya ke jing ele ha ke jing uti bun ma ki bre pat kim wan chu sha ublai handrai nama baliu to kim tep ko bre so shi si pat ha ke jing ke jangki namar ko ki pra bi jam na ta pi pe na ka lon nong ka ba khat nyo na ka khat ka ba khat wei ta te nama ko ki pra bi bun ba ki bre kim la ban wan phai sha ublai
bon bagi beli kim terakhir banon phasho le nama beli kadang kejing snow kadang kejing leran kadang kejing shifting kadang kejing atatin na tata bon bagi beli kim terakhir banon show bat kim la banon show tadang ipe na kalau nang bakatnya ko juga gospel jang Lukas na kalau bakat we ter hangni lai tho bat sapang kita ki siphongut ki bapang nyang thole ki ba uji su open khia ye siphongut hanrai tang uwei bat bawan ban aingo ya uji su tang uwei bawan ken banwan ban aingo lane banwan ban ai ke jingya do ban ai ke buram lane ban bendan buram ya uji su nama ba ulal pen khia ya kandai ngot ban kim sim lawan kabut ko ki pra kemun tang si phau person ki bri ki dan hakani ka pertai ki ba sontu ela ka jing bakla ka jong ki bat ki lang ki ba klo ki banwan ban pan ma ya bagi kiba keluarga banwan sya ublay banwan ban aingo ya ublay banwan ban benan buram banwan ban syakri ya ublay hendai po person kibun kibre ban kimju kimla banwan sya ublay nama ublay kidan ya kajing snow kidan kajing artatien kidan kajing syaptien kimla banwan sya ublay kadan ke ai ke bakang ya kajing imban kajing jongki bat kata kadai baman khang te hakani ka pon tangin ne pai ko ki proda kumno ngin phai choble haba ngila le pop haba ngila phai din no ble haba ngila le persya kamon ke choble naga gospel ko jong Lukas naga no khatan naga khat khala kani ga de jubab nam ta jonga jepi kaktin joble ka ong kumni ngan yeng jot mat ngan lech shala ukpa bat ngan ong kopa ngala le pop ya ka beneng bat hakmat jong me de ngam long chu ubadai bon khat ukhon jong me to pulang inga kum uwei na ki shakri jo kani ke jingkran ke jong ukhon song audia amdei ba ulai kundu ba pan de kani ke jingkran ke jong ukhon song audia men ba udang dan hata ka sam jong ki smiang usong hangta ulas mo babe yala jong ka jim ke jong ki yala ka jong ka jing ke jong u yala de nama ba ke ke ba ulale nama uang ba ngat apa yang kecing nam snil batang ka bango umya ban ba udan haka sam snyang bat u persyang ban kedang ya la dia da kita kecing bam snyang handrai nama ubrio umla ban bam kecing bam skim rat ma de nak tahu ukun sol audia lasmo babel dia bat hangta uwan ke kawan kita kecing keren hapo ya la ukran jalade halade uang kumna ka baningkong kumna bon phai show play kumna bangin wan show play abangi sotu bangin akum phat jingai na uplay ka baningkong ka dai ka bai kong yeng joy hakno ka jaga ka ba phi dan hangno ba phi dan ka man yeng joy na la jong ka jaga ka jong yeng joy nang ta pidan kam kabun ka yeng joy ka thau ya ka ba pidan kam ban ko jingmut yeng joy ka thau ba pidan kam ban ko jingmut kon ka action ka jong phi kam ni ba phi su shang ba phi chu par khat na ni na le pom no na le em kam ding ta kamut pidan kam ban ko jingmut pidan kam ba phi artatin pidan kam ba phi bon jingmut jipra ba phi jingmut na pidan kam ban pin scam la di ban rai ko la di ken bang ngani yeng joy ong ukhon song audia ong yeng joy ngan yeng joy kata ka baningkong ka step ko baningkong ka ba pinwan sha ublai umno ba pinwan sha ublai ka dan ka ba pin kut jingmut yelde ba pin scam jingmut yelde ba pin yeng joy ka bar pan haba pila yeng joy pin le ayu ka dan kam ka ba ka ba pinwan sha ba ko pinwan sha ublai kata ka step ko ba haba pila yeng joy pin kam pin ba pinwan sha ublai kam dei ba pin atat ba pin le phai shawai kam dei ba pin atat ba pin le shawai ba pin jingai na ublai ba pin pet re na ublai na om dan ublai wala ban pet re na ka khamat ke jong ublai om dan ublai wala ban pet re na ka khamat ke jong ublai nama kata ka tien ke jong ublai ka kran ni na ka sam lada ni pe na ka sam shi spa life kun dai na ka khot ka ba nyau ter lada ni pule hadu ka khot ba khat ki ken tien ki ba ang kum ni ki ba so tamat ba ki akan ikatin ke bakran ka angkum ni shanongan lai na like na mun siam jong me shanongan lai phat re na khmat jong me ladangaki shiki beneng medan hanta ladanga siang yala ka jingthia haki nyamra hakmi medan hanta lada ngan sim ya ka thap yang mun step ngan shong haki bakut ka duriau wat hangta ka ti jong me kan lam yang bat
ketika monjong me kan bat yang ladanga ong shisha ke jingdum kan tap lup yang te kamit kan long ke jing syai barot saudong yang ke jingdum hi kambure name handai kamit ke tinshan kemen skim ke jingdum bat ke jing syai kilang kumju pe kata kade kebut ko ki paling nyimla on pet re na oble ko pidan kam haba pilai good jingmut pidan kam ban wan be de sha oble ya pe sha oble wanam arta ten shu wanam phai den shu wanam shak ten shu handai wanam bu art li ki jingmut handai pidan kam ban pun scam ba pidan kam ban le shu bat ke ke ba pinle ba haba piwan sha oble pitame ke ke ba pinle aba pinwan sha oble ko ki pra bija ki bun ki bri kim tep ya kadi kei ke bapinle haba pinwan sioble pitip nem ko kipra baca ka don kam ya pigen bapin pla ya ki pop ki jofi not pe hakni ka passes la philap ka wait ka kentin ko pinum la ba kon sang aure ko pa to map ya u klem ong ko pa to map yang nama ngalale pop o klem ong henry u ong kum no u ong ko pa ngalale pop hakamat jong ong ko pa ngalale pop hakamat jong kei ke jimut jong kene balai ukun sauria ukun sarang auria uklam ong ko pa to map nga balai uklam pan map henry balai bal ong ko pa ngalale pop hakamat jong kei ke jimut namat fitim na namat ublai utip ya ke jing bam hak ke jing ublai utip ya ke jing bam la ublai utip ya ke jing duna ke jing namat ba kani ka kentin ke ba ukul sang auria ukren anda ulakran ba namat omde ba ma ulale sya ukpa hande ukpa ulah kudup sya yu bat kata kentin kawan kan ulah yang na ke ba syong ulah lejo sya ukpa bat anda ulah kundup ba sya bo on kren ukpa ulah de kudup ulah de map yu kemudian anda ukpa ulah de map sya yu nak kata uklam pan map sya na ukpa hande ulah pla ya jong kapop ke jong kata ketika jinglong nam ta jongan jong fil ko ki pravda kumno bangi nginwan sya ublai pitinem ublai ulah de map lupa yang sya bangi ngin pan map na nama ublai ulah de tip upaya ke jing bakalasi but ublai fitinam ulama ipi hakato ke por ka pi la ko jing bapin yang jot ukpa jong kon ni ujong ni kon sang ora ulah de map upaya u hakato ke por ka ba ulah udang syong hakasam sneng udang keren buat laong ngan yang jot kamu mut ko ki prabis na mut ka dan kam yang ingin ka bangin soto ba ublai jing ulah de map upaya ki pop ke jongi ulah de pelat upaya ki pop ulah de uang anu kan mau si ki pop ko jawi la pi wan chang ada ka donut barang de nak da ko ki para baca habangi wan si ublai ulah de mau upaya ni hak tu ka por ka pi pila kala ka ba mut pi pila ko jimut pi pila rai ba pin wan si ublai bat ka dan kam ke nyangi tang bangin pela ya ki pop kadang kami ngi bangin pela ya ki pop ni nama ka krin ke jamle kong naka siti baning kong jong yones naka nang ba ningkong naka de khot ka ba khandai ka ong kom ni ladang ila plai ki pop jongi ulong uba yaine bat uba hak ban map no ya ki pop jongi bat ban pen khoi yangi na ki jing bam hau ba ha pi ladang ila pla nama ka jing pla ya ki pop ka dan kam ha ko ki prab ja ni teng teng ko ki prab ja ni syukut tang bang syupan map ana ni kilam plai la ki jing ki pop ki jongi ni syo mam no ko trai la kom le pop anda ngidan kam bangin pla kamut iu kamut pihak dan kam ban yetu detail ya ublai kum kun sang aulia ulai yetu detail ong ngalale pop hakmat jong me ong ngalale pop hakmat jong me bi kamut u yetu ya ke detail ke ong ngalale pop dah ke ba ngala persya ya me ong ngalale pop dah ke ba ngala set la ya me bi di dena ta ko ki prabna abangi ngidan kam bha ya kecil beri bagi dan kam semautu bagi dan kaman pla ekipop kecil sya bagi nuan sya ublai ko ki problem dan kaman pla na ublai jing ulong bahak uban ma ekipop kecil la ngim pla sya u sya no ba ngin pla ya no ba ngin pla ngatu ngin pla ki beri kila ban ma ekipop jing ublai ulak ngin ban ma ekipop jing nte nak kata gidan kaman pla sya iko ki prabna ka tin ki jomli ko anguna us khon sang aulia ula am anda ula kendu bad paul am kopa ngalale pop ya ka beneng hakmat jom kemut ke ai kata ka jingmut kemut ko ki prabna ula plakan ya ke ai ke ba ula le dingil ki dan kam bangin pla hakmat jom ble ngin thelot ngin ye thulot ya ki ai ki haj ublai utip ya kata ublai ulah detip lupa syaba pifitkan andai balai bat bangi dan kaman pla nama ko ki prabna habang nilata nyem pla ya ki pop ke jengi ublai umla ban maaf
lada ngimpla ki pop ji ublei ma bengi tenak rada ko ki pora ni dan kam begin pla ki pop ki jengi ha uji ni dan kam ban ya thulot ki bar re ki jengi nama ko ki pora lada ngimpla ki pop ji ublei omla ban ma ban omla ban khoi kabun kalong ka ba ni bu re ya kata ka pop apo jengi ni bu re ya kata ka pop apo jengi tenak rada ko ki pora lingba kani ka jing hikai na uni khon song aulia ni yo ki jimot haba pila ko phaidin na ublei haba pila kum le pop haba pila kum jingai na ublei haba pila kum le persyak kum jong ublei ko ki prapnya kum no bengin phai ublei ni yo ki dik kan ukul so de da ka bangin ni don kam ning kong ben ko jingmut ban ong ba ngan yeng joy ka ba ar pat ni don kam ban lek be sha ublei tang ka wei ki jingmut ka ba dei bangan lek tang sha ublei haba ngale sha ublei ngale yu da don kam ban phla kan ye ki pop ki ngada ka ban ya thu ken haya ki pop ki jong try ngalalek kum ta try ngalalek kum ta pi plalut ikita pora ublei ula kloi ban ma but ublei hak tu ka por ki ba pi pla ko jingmun ba pin wan sha ublei la de ma pa pai pi nangal ko ki para ba ampat kha ya pi inde uji sukus la yap di nam ta jobi ko ya uji sukus la sa narfna nam ta jobi ko uji sukus namal ka bible ko angkum na fitin nam ba men ba la pensyong nong rim ya ka pertai ukreskin la de yap lupa nam ta jonga jobi ukris ada yap lupa syaba ya ka pertai on tau syaba yang ai pi on pelong syaba yang ai pi on tau ukris la de yap la de sir spa lupa yang ai pi ko ki prab dengan pi syaba pi fin pan maaf na ublei la de maaf lupa pi ne ublei up pen stang ba pi fin pla ki pop pi job pi thu ki pop pi ba fin ong ko pa tang ba pi fin ong ken ko pa ngala le pop hakmat ki jong me pi dan kam ba fin thu ken detail ki ki borok ba pi pila le ki im job nama ko ki para ka jing pla ka dei ko don tam ha ka ji im ko jong pi kham tam le ha ka jing e dei ko jong pi ba le nama la pi pe ko ki para bi jing ya udakai halo ka ding pnaru udakai halo ka ding pnaru o klam sem lapan map na ujisu o klam ong ko jisu to map yang o klam ong ko jisu to yarap yang o klam ong ko jisu to isn e yang o klam ong ko jisu to pen em yang em u ong no ong ko jisu ong to ken ma yang anda melapoi haka khat ke jome haka hima ke jome ko ki para baja yang apa ya fil ni dan campaign ko ki para begin pla ya la jong ki pop ki jongi namal ublai ujungi uyui ya ke e ke badan ha ka download ke jong ko jong pi te na ta ko ki para baja ni dan kam begin small to ha ka jing begin dan kam begin pla ya ki dimam hok ki jongi ya ke e ke begin la le la ublai ko ko ba hok dan map ya ki pop ki jong ko jong ko pra ka kani ke ka tin ke jong lai ka bang yo jing kai na ukol sang au ya ba kum na bugin phai sha kani kan pun suk ba kani kan pun yarap ya pi ko ki pra ka ba pin la ban phai yang so si sin cha ble number to tip ko ki pra ka ublei la de ma lo pa ya pi tip ko ki pra ka bible ka ublei ong ba nan nyau shu ki ji ma pho ki pi la pi phai da ka don ko ka bible ko la u ai bodon hau kris lo jing tha ba thumai ki jing long ba rem la do no hak mi ki jalang ba thumai balai ki tenang na ublei la de ma lo pa ya ki ji ublei la de ma lo pa hak tu ka por ko pi phila ka la ko hak tu ka por ko phila ngai phila pudiang bang la le pop hak tu ka por di ublei la de ma lo pa ya namar ko ki para ni dan kam kan plang dan kam kan wan shajan ublei dan kam wan ngan oi pi ko ki para ja wanam ting haba phila le pop wanam ting ya ublei haba phila le pop andai dan kam wan sure ba pin wan sha ublei ba pin plai ki pop ki jong pi andai to shop ting ki ya ublei yo phila pop amen wanam ting haba phila le pop andai to long ki ba shlo ba pin wan shajan ublei andai to shop ting ki ya ublei yo phila pop to shop ting ublei yo phila pop ko ki para na ting pan ni anda ngilale pop ni so shop ting no ni pet jangai na ublei kum adam mat ki em gile no haba ki lale pop ki la pet re no na ublei ki bon ha ki breu haba ki lale pop ki pet jangai na ublei ki pet na ublei ki persang ban re na ublei hatu la mo ban re na ublei nama like na ublei om dan te ubala ban ma ki pop ki jopi shano pot ken pin re shano ken pin lai ba pin yo ma ki pop ki jopi
amdan syawai pat ke na ban ma be ki pop ji de tang ublei bala ban de tang u jisu kus bala ban ma ki pop ji lata habangi la le pop ni de ban wan syau jisu ban wan ban dem ya de ban IT lot ya de how jisu kus ban pla la de ki pop ki jomi anda ngi pat ni persang ban pat ne ko ki para be kan ni gade ki jing bakla bat kan ni gade ki jing hikai ki baman u ong ye pi hat re namar phimtip bakal jing ka baino jo ka pop kadi ki jing sistem ko jom le elang engan ong ye pi ko ki para be hakni ga borum ta la ta pi loi ban plai ki pop ko jom pi u blai ko long ba hak ban ma ki pop ko amen u blai ko long ba hak ban ma ye ki pop jing ban u loi ban pen khoi ya ka jing ko ki pra bisa kani gadi ka ktin ki jombe kani kan yara pe ka jim ki jombe kani kan kristian ki jim ki jombe long ki bashlur haba pla komle bakla the one show play one pet na play the one show play u play kloi ban diang diang yepi so si kumba u play la diang kumba u pa la diang ye kul sang auria da ka jingkeman dah ka ba ula pun kup ya katakan jan ka ba kodol ula pun deng ka sati ula pun yap yo ta mosi ba sengai ula dah ka jingman dah ka jingla risa dah ka jing kawai kumtangan ko kita punya dan ka wai ka men sing ka phai show blai ki angel ki shat men ki angel ki job blai ha mas ada ko kita punya ni dan kam ha ka ji ngu ji ba boro bo ni phai show blai nyok ben ku pi blai nyok ben ai body pi blai nyok ben pen scam ya ka ji ngu ji ba long di ba shur ke ba man show blai ko kita punya one pet na blai ne one show blai pi ni phai show blai ki jing long la ku te jame pa ji ba ne uba ublai uba krau ublai uba hak ublai uba shisha ublai badan ko ublai badan dak jing age ba kanrai ji snai ba ma ba ai ki ba trai be jing snomo kini ka ten ge jamai ko me onra yangi ko ta be ling ba jing hikai ge jam ko ba kumno bangin phai yang samai ko ta habangi la kum le pop habangi la kum sakma nama habangi la kum phajingai nama ko ta be ka ten jamai ko amra ngidan ka ban ko jingmot ko ta be bangin yeng bangin wan samai ba haba ngidan ka ban phai tang samai am bangin le shawai am bangin phet nama ko ta ngidan ka ban wan samai ban habangi wan sem ko dai inan ka ban plalut ye ki jing le ki jing mam hok ki jing bar na ba melok ba hok ban ma ye ki pa bi tamai bi jang ali ba jang ni ki jing hikai ko kan long ka jing kristian ni ki man para bi jang ba yo sngo ba ba putiang ka tin ki jam ko yo le se na pren jong ki ko ta bi kila kum le persyak ko man jam yo se na kum na pren jong ki ko ta kila kum phet jang na yo se na pren jong ki ko kila kum keladin kila kum phajin na mi ko ta hende ko ta bi kila na pren ka jing arta tin ko ta ba kum no kin wan sem kim patte ko ta bi ba kum no kin wan sem ko obaman ko tay open ting open antate open shakti ki ko tay ande ko try nga dwai sem ko tay limba kan ka khubor ka jom ko tay kalong ka jing kurkhu ki ko tay kalong ka jing bershan ki ko tay bakal long ka jing bechlor ki ko tay bakin wan sejan jom ko tay dak ba ki ko jing ko tay ban plalut ya la ka jing bam hok ko ki baro ham ko tay habangi pla sem ko tay melong oblei bari ho wa hok ko pa ba ban ma be ki pop ki jongi ba hok ko pa ba ban pen khoi ye ki bam hok ko jing baro try be jong ya ra ba krishan ko tay ya kini ka por ya kini ka khubor ko ba kumne kumje ki himman ki para be chung ko ye smol ko dia kurku ki ko ta ba kinang ni san ko ta chi mu chi smol ba ting do na ba kini bola chen chi su amen blai ya ul kurku ya ka chim ko jong pi ko ki para ba ta tip blai e bhai pi we amen